Ba Titos W Khan MDC ke UDP na Sora constituency babat rui ke kam kum presiden ke UDP East Kars Hills district ulang ba ke UDP kan job nyau hadu prateli ki constituency ki badai tang na ka East Kars Hills ha ke election che nomik mat che yang da ba thoang ke jala meklaya house nem arjar arfulai na East Kars Hills hi kiba kisit ki bangidon ha ka jingekhun balong bangala ban ongidon ha ka semi final idon kumba nyau seat nyau do prasit halor ka Mausanram constituency ulang ba ladon ke cingterwa na kaliang MLA bamenta kati constituency ba HM Sangplang henrai ke UDP Mausanram circle kala pha ikerteng ba olan soin kumu kurtong ha ka jinge dei hibar ka Mausanram kala along clear ba na kaliang ka circle kala recommend ya ka pha ya ka kerteng jong ba olan soin but handai torik kandon ka jingelang general meeting jong ka parti yang tayapo Mausanram itu ladon ke cing approach dong setting MLA dengan judge parti ngatharai ka don kum ka taru kala don tangba let's say ki nong yalam jo ka parti rekat bat manga district president bat kum juru bat ka opinion ka bang ka survey ka bang yo na po Mausanram ngatharai ka parti sudei ba na ka circle ki sudei ban pha ka kerteng jomu ba anan se tinrei ga ni ka kerteng menta kadang syong haka district menta bangin recommend pat syaka state tingin pat syong na kalian ka district hakabaydai bakanong kram constituency loong baba bendola nang lapan pau cingkwa benile election henry ka tiket pat kamdai kanong ganti chongno rijungno habaydai bakanong kram kumba kalong hoy nilai i na kilat pathai kubor ba kumjuru personally ba bendo ila yathu yagi ba ikwa banyale na nong kram pika banyale election manu donir ho banyale Nrei ka tiket pat kamdei ka nong kenti jongno ka tiket ka syong pat hakarai jong ka parti ka hak ban syong perkhat ban pej u kandidat u badan ya ka chance ban job kata di ka nong rim sywa mo badan ya ka jing menjur ani ya ka jing support jo ki pat ba ki babut te ya ka sit nong krem ru ngatharai na ka diang ka parti kin hak ban base hantai Nrei ban yale lani ban apply ban penpau baro higidon na ka jong ka hok la ka dei ubadon ha ka parti ne ubampat don ha ka parti ru udon hi ya ka hok ban terwa ya ladi ban yale na ka parti une unong elam ki DPU la penpau ru bos nem arjar fly ka parti kan baru Sora constituency bat Shela constituency ha kini ki arteli ki seat mentai ka jing penkrek kaya sesat bat ka ngidon bet ka jingkermen ba hakani ka harjal arpulai baru arteli ki seat jokani ka Sora bat Shelahi ka UDP kan mana ka bo halor ka ching pengkre jong week election MLA na Sora constituency ulang bo umdai shu ubri budang thamai constituency pat ue bet yakarai haki pat ba pi na Sora constituency hi ka jing pengkre jonga menta kalong ba ngamdai shu hi ubri ba thamai ba ki pat ba Sora ki itu kila itu te na kaliang ka jonga hi kalong ba ngasu ngaya kendu be yaki pai ba ngaya kendu yaki nong yalam yaki nong tre ndai tang jong ka parti ndai ngasim salon sar be yaki pai ba jong ka Sora constituency kata ka rukom trikam ka jonga ka bamenta ndai ba ong bang awat tang yaki nong yalam jong ka parti ndai awat ru yaki pai ba yaki rukmat ba khamtam yaki nong yalam snong mo ki sodar ki rang ba snong ngetre lengkat baki na ka banta ka roi ka par Tihadu mentahi na kaliang kajonga ngadang trebet kum MDC ba nga panyaj be ki kam ki ba yade ba nga kum MDC ngampat da lej canvas election haman ki sinong lani ngampat lej pelong meeting ru tenre ka jing trikam kajonga hi kalong bet da ka banga tre kum MDC uba ki pai ba ki la ai la jet yang kum MDC ba menta bangalong kum CM ru te kamut kasyong haki pai ba namar ki pai ba ki ba pelong yang bangan yo long SCM tu kini kipai ba jong ka Sora constituency tengah sungu pelat yang mentai kani tengah ngai kipai ba hi kila start kila kham siampang kila itu ya ka rukom trikam ka jonga tengah i be ha kipai ba kai ka bakin rai hau arpulai ba ka jinge dei bat ka jingti uranium na kaliang jong ka council hi kanom ai kanu no ka consent lani ke NOC ta kalong clear te hot haki snem ki bala adep le se ka don ka jingwan terwa po council
kejingman pan ka konsen ni ka NOC dan rei hagi ni ki khandiat snem ka por ba ngabat mga kum CM wat mentaru kampat semdan kanunu kejing wan kejing tho na kaliang DC ni na kaliang government ba pan ni kanunu ka NOC ni ka konsen ngasno ba ka kanu ka kam ka ba pinle jubor balong persya ya ka mon jong pai ba udon ya ka hok ban persya wat ban day ban hab ban yale da ka boru hab yale namar ba kumba pilai haki statement jongki nongyalam jong ka state ru kila kran sai ba ka hawede ba uranium ka syong haki trai khando trai muluk jika bomut hi ka syong haka snong haka hima ba haka district council te nakaliang ka chungi hi sa ginum ailat pakan don kanunu ka jingwan le don bor ani ka jingwan le thom bor namar nakaliang jong ki nong snong ki pai ba hi ni persya ni pi nakaliang jong ka council la ka to por ni labu ka komiti ka bakarpang apa ka jing alam jong di CCM te nakaliang jong ki la ai ka report ba dia kini ka report ni la pha ru sa ka government ya ka ba ka government nakaliang ka government ka deban simkhia bat ngilai iru nakaliang ka government kala constitute ya ka to ka inquiry tingam tip haduk menta ka government kala penmi pai ba ne ya ka to ka report tengah sno ban kentu ya ka sarkar ba ka deban penmi pai ba ya ka report